Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Rengkat lang bat ka pertai barok kawai ki nong belas ngi gi batrai haki kam baper hakeleng ga jela menta kasngi shitarik ujemang kila rakhi ya kasngi kerpang jong ki nong bela ya ka bala jutip pat ba kum ka mayday. Lapan long ya gani ga jing rakhi da ga jing ya kenduk lang jong ki nong bela ha madan yoreng hap lai mukra shillong da ga jing lam khmat jong ka thma urang li juki bat da ga jing yishim benta lang da ki khatlai teli ki kan hon ki nong belas ngi ki badon ha ki office sarkar bat ki bemdei sarkar ki ba trei kam kontrak ni ki ba shuthung kam sipor ki ad hoc ki ba bela rep ki ba bela ha ki jaka trei kam ba penya de ki riushimet ni private company bat ki ba trei belas ngi ha ki hospital ha ki dukan ki ba trei kum ki security guard kuntupru ya ki nong de madan bat ki wei wat lau slap upen thot ha ka khlip mat balas dang ka jing yai pai ba nrei ha silenter lenti ki nong belas ngi ki la ya shimenta da ka jing shirhem ban perta ya ka sur ban pensngo sha ka sarkar jela bakan pen urlong ya ki hok bala menjur da ka an ba ki nong trei belas ngi ki dei ban yo jing mentoi nadu ka jing sieu ya ka minimum wage ka provident fund ni ka jing ka pisa ka ba man lau upnai da ki nong ai kam bat ki nong trei ha ka jing yalang balengkot ha parking lot kabadon markup bat ka office additional secretariat kinong yalam nagatur bat kinong yalam jong ki wei ki kinhon kila pensyai pat ba yaki hok jong kinong balas ngi baki dei ban yo na ki office baki trei ban na ki kinhon ai kam baper casual leave. Ni don kamru ya kata ka earn leave. Ne kata ka shuti, lada ngimshim kata ka shuti, ni habyo la ka Bible las ni. Na banta arpong saus ni hakashis nem ni don hok panshim. Ndrai da ngimshim, kide ban tap da ka pisa, chaka account jongi. Hato pi menjur bangin dawaya ke IL. Yang iki kan thai ba kilong kume. Kiba pun kiba kha. Kiba kershan ya ke emlang salang. Kacing pun kacing kha kalong bangi penroi bangi ya ke emlang salang. Hato kadai na kamdai. Ndrai what hakapor ba pun ba
belas ngi ka kijing dawa jongi kalong bakat kum ka an ngi dai ban yo henriu benai ban shong ban sumar ya laki kon pia menjur ne mi kata kijing dawa sho kadai ka an bangi dai ban yo kata ka provident fund ne ka PF henrai pun kijaka ai kam kimpurom ya kata ban ngem yo ya kata ka PF ka bakidai ban ai khadar persen na ka bai bela kini ban kun show ban nakaliang jong iru kumta khadar persen henrai shai kerja kata ka PF jonga jong pi hatong ini dawa mo ya ka PF pia menjur nem show haba kidron kijaka ai kam kiba mi ya ka profit ne kiba yo ka bai nong ka an ka ong pakadon kata ka bonus act kabalada ki yonong kidai ban sam lang bat kito ki ba pen yonong kabamut manga ma phi kinong trai nong bela atap ye yo ya kata ka bonus ngin bona em ya kata ka jing dawa khmat ka sarkar ngin dawa ya ka bonus ka leave ka bonus ka PF pan kentia ka bai belas ni kini kidai ki ba konstant tam yang ngaya phi paro bangin ye yo Pangin ay por ka sarkar ship dai pimenjor kata lada ka sarkar kamyo snow ya ki sur jom phi kan ni ngitip bangin wan biang ha ka jo ka jaka ban pensawa jam sho hadu ba pinda yo ya kita ki hok ki jong phi ka biang ne Pokar union ngin kor banta ban yo ka hok ka ba pura Equal pay for equal work, majority benefit. PF, ASI, Bata, EL, Kashutiro, Game Juyo. Equal pay for equal work, equal pay for equal work, majority benefit. PF, ASI, Bata, EL, Kashutiro, Game Juyo. Gile kuman kisah menti kinong belabapli siapin tiang hari kihe basong syuki gile kuman kisah menti kaseng nong trai bela Nilai syafrang menta bantuan ya kajin shisha hajala mekalaya Kajing wan lang jongi hagani gasni kalong bangin yeng bangin yada bangin umpai din biang bangin poi biang siya kajuk merau nidang ko ya kajuk merau nagata kadaw kani gasni kalong kabadan kam bangi wan hang ni kum kinong tray bat kinong bala kinong de madan ni e jela gajong kakam ni buram jela gajong kakam ni tray sitom ni tes ep ni pudong gikti ni pudong gikawa habang ikit habang iba pan besa ya kaying kasem dainem daine yim simwan hang ni baka sarkar kan lebha yangi Yem semua nange baki nong aikam kinne isne yangi henrengi wan hange bangin pen snow ya ka surga jongi baka surga jongi kalong bangin dawa ya ki hokki jongi haga sensar pajba haga demokrasi amjudan ka kamle bha amjudan ka charity amjudan ka kamle isne haga sensar pajba haga demokrasi kadon tang kawai kakam bagata kalong bangin tray bat bangin le kat kum kaan haka demokrasi amla bat amdan kajing le bha henry day ban le kat kum kaan haka ni kasi yin dawa baki day ban don ki an
bat ban penklang susu ya kian kiban ai ya ke jingyada bat kiban kentiu ya ke hak jongi kinong belang kiai ki hak ki jongi banyo suti kedai ke hak ke jongi habapang bangin yo ya ke jing kesan bani sim doai lani ban tia hospital banyo ya ke jing sumar ke bapaka kata kedai ke hak ke jongi bangin kin show ya ke provident fund bat naga banta ke pension ke bangin bam ondang ila songthait naga kam kata kedai ke hak ke jongi bangin paskol bakin nang ki start ki kon ki kti kata kadai ka hak ke jongi henre ngi im haga juk haga wa manga ma phi kinong bella nyimyo ya kita ki hak ki jongi ni hab ban job ya ka jing septing nim dai su ban septing nim dai kinong to nim dai kinong luti nim dai kinong pen kulmar slong kenong ngi don ki kti ki kijan bat ni trei bella man la ka si janong in septing ke PF kadai ke hak ke jongi balai bangin septing balai ban pan ya ke PF ke suti kadai ke hak ke jongi balai bangin septing bangin ban pan ya ke suti ladangi pang banyo ya ke jingkot jingkia kadai ke hak ke jongi balai bangin septing ban pan ya kata bangin paskol ya ki kon kadai ke hak ke jongi balai bangin septing ban pan ya kata ne bidang perkat da kumoi ne nginang septing kani kalong gasi jong ka jing stang bagan ya thu ya pi ka jing ya linti kandang jrong